Hadin ka jingyo abat ya kumba ka to ka ne tali ki chalan khayi doyong ki ba shuthok na ki brio ki ba thmu ban khayi doyong na kalyang ka hanyo trap integrated territorial organization manda ka sngi ka arpho hanyo tarik rempang kalalej ban panjing shai ne director jong ka tanat mineral resources government of Meghalaya kabadan harisa koloni Shillong habakran chekelat pathai khobor na kalyang president ka hito sengkemi uba dan bok dakhar ulaya thu baka daw ka ba penlong ka seng ban panjing shai kade hadin baki rekhot jang ka seng kila yo obat ya ka chalan ki ba shuthok klem don ka sil ka ba tikna na ki trok ki ba penen kam ban khayi doyong henry ki brio ba penen kam kila light phat no bat hadin baka seng ka pershang ban wat iki numbers plate henry ki de ki number ba shuthok bat lap ru ba de ki number jang ki scooty ki bala shuthok Shushu apa panjing shai na kalyang director jang ka DMR ulaong bhaga jing shisha ka office kamju ai yakinu kinu ki chalan ki ba thok bat na kalyang ka office kamju ai bor ya nuru ban shna chalan namar na kalyang ka office ka shna kat kum ki kandan balabu da ka sarkar bat ulaong ru kalong ka ba e ban pentikna ya ka jing yo bat ka hito namar bakim dan ka jing pen shisha ka batikna ya ki ba penan kam ya ka chalan ulaong bawat kata ka office kan le ilaka kamram ban wat ya ki brio namar katanat kadon la ki jong ki check gate ki ban pet ngor bha habade ba ki kali khayi doyong bat ru la kan turu ya kinu ki brio ki balap baki di ban ujor sha police station ni sha ka office ban lap ya ka jing shisha bat na kalyang jong uru kinle ya ka badan kam habalap ya kinu ki badan kam ya ki chalan ki ba shuthok ban le ya ka kam khayi doyong hapo ka jala Iwan hang ne hapo diamat ban bu kawi ka dorkas ban bu jeng kli yo director lor kene ka chalan duyong go brang bitan option no halor nyu duyong te nyilai kendu badu nyilai kene ka dorkas bad hani ka dorkas na bu ye jeng kli ba kumno gola pembiang kita ki kot sta kumno yaj kumno mi bat katno bala dep katno badang sa tenaga liang jong uru kat kum ka to jing thok la ai ki jubab don ki ba long satisfied don ki bom long satisfied ru te habi dei be ki point ke bangi kali ba ki don kat no tali kini ki checkpoint ki jong ki te la ai ki don kum ba shi kendai tali ka ba kum thop ya ka umling dauki sapai rata cera borsara bagli ceragau dalu bat denadu kide checkpoint ta habi ekran bat ki te haka jing ekran te ong ba ye ke chalan kat kum ga jing ujor ba dan bu ujor jangi ba new director mentre ban sanya kata ka chalan hadian la dep sewi kata ka royalty la dep pensiu le kata ka GST lan kita ki bit amount ten ren la po u mu upat u dinai ong ba em ngi san be ken si hadian la dep sewi kata ka tak ka royalty GST ba ka bit amount ting la yo jing shai ba na kalian jong la kubur ba mdon kata ka kum ko ba ke jing ujor bla ai ki kat to kat ni ki bale ai kata te hakane ki jing ekran nila ekran dengan ni kam chalan te ngila pen isu u ba hak kat to kat ni sini don ki khap ba ki khna jungi ki encounter ye kane ka fake chalan kani ketika ta ka fake chalan ya kan ni la verify hu do director bangi wan hu ban kali ya kane ka chalan ba kadai ka fake la ne ka original tena kalian jong u wong ba kane kadai ka fake te ula ong ru ba unsa pak de inquiry hadian bangin sabut dengan nika jing ujor chu bat ba kani ke jing slam ban pha ban ujor ru kalong namar ba hak por ba kem kitu ki babat de kani ke chalan ki la phet no namar ba ki ya kan number ru ki pendon kam da kan number thok hadian bla check la lap man ne badi ki number jong ki scooty kini kitai te ka sem jing e ta kalian jong u tangi kentu yu ba u dai ban pengor bah ban check bah gini ki chalan namar ba menta kila bon kini ki fix chalan ba khamtam yi kinong khaji mo pej menta hapor ba phit chalan phide ban let verify sha hapo diamar khnang ba tip shai ba ka de ka chalan thok ne ka chalan thu ne yo phi yo kum kan ni ka bom don seal ka bom don sign ta ko kan ni kam dei tang ka jing du nong ye pisia kinong khaji henrei wat ye ka revenue jong ka state kan ni ka wi yo le se ka dei ka daw ka ba ka jing du ya ka ta ka revenue hapo ka state ka jungi kane ka de ka ba matam la ya kan ni la shuthiet no ha ta ka dor arpho lai 4000 tang ban im hrei ka jing du nong pat ya ka state ya ka ta ka revenue ka long ko bejor tene ka liang ka jong u lo ong ban sim khia ye ki ai gi ne ki be ya de bat kane ka kam do yo
bor uang ba kane kadai ka fake kana kaliang jongki kumpa uru uang kumju menne kumba nakapor kumba pi ong mapi ba ai hopulet henry nging la tip shai ba ngindal ai upulir undinai be kane bat undong be ba kadai ka kamram di ema takadaw ngiwan ha to i chim kya ka kam di ema ri haba maki ta ba dek ki ba authorize kane bat ngila I suggestion through yaki bakam tam habaya day ba tu do yong mo to ba ki ong tau saulak tam uban wan na po nagalan YouTube do yong ru ngila yakren hang ni ba ki ong ki application ba kanok lech kan David nagal government tadu mentah habang ikiling ong lakan noton ula dep calan yu tau do yong na po nagalan ki ong empat calan hadu watang stan ru Government of Nagaland, Department of Mining and Jewelry Nagaland. But ki chupunan kam tang usurok jong kamay khalia, ban export ini udah yang support Bangladesh, pori Bangladesh. Ti kidon kam approval jong state government leng ba ka tenat mining and geology. Ti hajing de ba kani ku dew yang bawan po Nagaland, nagaliang jong director ulang ba ki paperwork under process. But hado menta ya tu dew yang ba salok 1,000 ton pikimut ban export sa Bangladesh leng ba ka South Garo Hills, hado menta 4 calan eu. Lamar ki formalities 4 dem. Ti kin ab tat handuk dade big formalities kin verify shwa ki documents hatu kita ki documents bawan na po ki chalan na po Nagaland kilong eligible na em kilong qualify na em petkom ka criteria jong mining and geology jong ka sarkar jalami khalia tat tanghang ta kinsa sign kinsa authorize kinsa verify ba kinsa elat ye kini udah yang bawan na po Nagaland ban yai lang ba usurok jong ka jalami khalia ban export yun udang siapo ri Bangladesh jongi bumdon kam bumdon jam ki berang sang menteri ki pa don ye kata mo ki bashim da kalon kuma shpo ka sanlak ban ye kon yu noi u ban yo e kata auction jong ne u do yong ta hadien ba kila yo te kila dep sewi kata royalty ki tax kini kata te hadien nang to ki ong ban dala po yang ne ban pan ye kata ke NOC u director nang kalian jong umtre ban sai kat kum ka jing keno kata kristi bagi wan kita ki kato kan ningut kinong khi tengi pat ki bos mukhya ban nomor bengi kum ki khon samla o ki don sha ki bashim da karam da kalun tang belum ta ban im ye ka jakpo henry ban haban siu pat ya kata ka bamrung chapo state kata ka revenue lemo kata ka bisa ka bolong outsource ka bahaban sign de kita ki high level ki ba shudong tang ki high authority ki kabadika black money ta ka bamdon kot kisla ban hand over ka kum kata ngi sungkhya ngindal awan hang ni bana kaliang ka jong pat binai be ya kata ka alej lene kata ka jing keno da ba keno tengah kan tui gitu ki khon samla ki badon ya kata ka ba kila deble kata kata sini kata lej khamat jong pan ki jing shan namar hangi ukran nok mai yo le se unpalak no ne si pisia tang kata kamu bagi ba kiong ba kia lapa ka ayu akai ketuka akawi kerjaga bagi ong tang klem don klem sign klem don sile ba tinggal ong ban ayu pada lap kum kanika incident de ban ya tu bicha ki pulit la de ban ai FIR mador ditambah gitu ki ong ki klem lap ya ubriu tengok long la lap kum kanika incident akan nukano ko persawan ya tu ngin sasim ya kan nukano ko action akan kum ka kendon jong ka aim tinggal asu la clarify ha kata dur jalan tenging ye ngingim je ndon ba authorize ban sina yeno ban ayu ban sina fake jalan mingkai kebangi sina batingi sina ya ka jalan katkum ka feature balai lai daga sarkar tengi kentup ya ki feature baru aga jalan jungi nang tangi don ka QR code nang tangi enter ya ka details jong ka vehicles teng sign ba de ki officer apo office aga jalan te nang tangi don ru ka apo check it ni don kata ka mission pang yung handheld device te kata ka handheld device kan sa detect lada don kanu ka fake chalan ba penyait raga tu kikin sa scan por ba kia scan ya ka chalan kin tip ka the fake ne ka the ka genuine ne te ki claim la ban transport kanu ka mineral selain ka doyong lembak fake chalan
Yo nama dangdon ki successful bidders kiba ayu kiba patsiu ya ka bid amount bat kiwi kiwi ki jingsiu. Dan dalam adep siu kita baru dalam adep GST dan segala royalty ke ses dalam adep siu gitu kinsawan apply nak mendekat jalan. Nang ngam ken mau kat nongut ki pat siu tanpa dangdon ki ba pat siu ya ka bid amount bat kiwi ku ki jingsiu ti klaim pat dia wan ban apply nak mendekat jalan. Nang dalam adon ki bala siu la don ki bala ya wan la sim ya ki jalan ngam la ban exactly ong kat nongut ki la ya sim naman ki la ya bun nang ta don ki ba ayu nakat daw ka nagado ba kiong kayo mdalong agad ki don ki ba lawan apply jalan tanpa kiong apsua naman ki picture ya ka yo naman ka yo ka long down kiong ka gatung ka information jongki tekat ki ba wan sim jalan tingi la ya issue but nang yang beteng ban issue as and when they come for challenge ni don ki officer in charge sabaro ki check it the tanki trucks kiba don valid challenge ki laban pass through kini ki dia ma check it tinggal ai la batar ya ki officer in charge jong baro ki check it pa ki deban check ba nang ki kim deban sha kanu ka truck doyong claim da don valid mineral transport challenge ngila ngala ai strict order yaki baru ki ayu officer in charge ki dia ma cheki kadon em ka menta de hatu menta tingi patla pa yai ki fake chalan lada don kanu ka information ba don fake chalan ba kira chalan ba fake dingin ngala la ong yaki ban inform bit saka de mat check concern lale wat hangiru pangilaban beta yaki officer jongi bakin le ya ke badon kam tamli ban file FIR lada detect any illegal transportation ki ba wan tang bak tur ki claim da don ka ki ong ki claim lap yo briu tenaga tahu ngalong persangpan wat evidence kena bangilaban sim ya action kat kum ka jindon kam kat kum ka ain